Ka Bharatiya Janata Party hak arpenyo teri ukelalingkan kelapelaj patba ya ka manifesto na kabenta ke election MDC Shaka Khasi Hills Autonomous District Council but Jainta Hills Autonomous District Council kabenlong hak arpway terik urempang arjar apesan. Ya kamat rekam kaseng lapelaj dau state president kaseng BJP urikman G Momin haringkat kajingdan lang kinongkit kam ka party ha upes rekam kaseng. Katkum ke manifesto balada ke BJP kawan hakabor ka longban penyo ya ketulap ya kirang bak shnong kisordar ni ki klit nong sensyar shnong ban a jingarap arhajar tingka shibnai ya kinong belas ngi kum kinong trei kenta kinong nyak kali kamai kilong kemi ke bakamai marwei ban pendap ya ka yeng kesam jong gitu ki bamdan shu ya ulong ban sedang ya ka kamti doyong ban kentiu ya ka kam jungok kai perthei bat ban penne ya ka riti dostur dan luar kiwei de kiman baga parti ka propose na kumita ni MDC kalong ban penyo daga tulok syaki kli nong senchar kung ki sorda bat ki nong masnong kabaar ban ai jingerap ar hajar tingka shibnai syaki babelasngi kung ki nong tregenta kinong nya taksi ki blakla lok kinong kme pekerjaan delati ban tertrekam badeka tertrekam di bidar basnong kabalai banyak pala ka khajna nagakam khai doyong ka BJP ka pular ba ande ban sedang no ya ka kam ti doyong katkum ka jintha jo ka yeng ka shari pa khledo jo dari krang ban kil ya ka jin yo nong jo ki council ka basau sarong ialah kajong kanong kawai nagilat ban kentiu ya ka kam ngok kai bat ban kentiu ya ka culture jong ka jelah kepesan ban penkhai ya jing ai smart dawai kembang haringkat jing trelang bat katna sarkar ka ayush ministry ka bandriu bantung ya ka committee ban khni dunia ya ka jing tre ya skim ba apo ke district council kabanyo ke district council kan pumi ya katna ban khni bunya halor ke jingbe tingka na benta ban sengkam ki samla tradi balanang asa haringkat jinge trailang bat ki skim ki doloy bat ki dor barsno ban bodin ya ke jing tukala ya ke khngit ban riu khnang ban pungkil ya ki MDC bashutu hapo andru benai bat ka parti ka dawa bawe MDC bashutung udai bandai usie hapo ka KHDC ban we pat udaloi a JHDC ka khnai ban wara daki but mai ban pen seiso yaki jabo jaban ki bami hakiman ki hima bat ki ilaka ban ai jingra bet naka council ban thien igi ko ki bor ban pen saphet igi nyut bat ka bishho ban wara ya ka rukom thungkam thungjam ka bakhut apo ki district council ki kini gilong ki mat ki baga party ka bu hakmat jong palba na ka election MDC bat ni kermen ba ki palba kinaila ya ka party BJP ba company lagi kam nama lada ki palba hi ki budget ke ini ban peni ki kam tingi kepat lemba ini jing terwa bagi palba ke smobha ban island ki candidate sungi bakin points ka thong da ka budget ya ka party da banyon ha ka sha jong tim patma